rok sesin part ngap tiang subhab yang yepi syakani ka channel ko jonga ti hagani ka video ko mentang kan wara epi sepang kata ka the US peace proposal to Iran. Kita ki khatsan teliki point kaba ka US katerwa syaka Iran na ka mentaban Ukraine ya ka jing yesuk. Ti yakani ka US kalapha lingba ka ri Pakistan. Hagani ka benta kadi Pakistan kelalong kum kataka mediator. Tetong ngani pej ya kita ki khatsan teli ki point ki ba ka US kapha sha kari Iran. Kapani kong kadai kataka immediate 1 month ceasefire. Kakwa ba hapo laipo singi omdei bandon kataka ceasefire, no missile attack and no military action. Sagwe pat kalong ba freeze on Iran nuclear program. Kari US kam kwa ya ka Iran ba kanang penyat sakmat ya ka ba kanang penmi shibun ki nuclear. Sagwe pat kalong ka missile program restriction. Bakari Iran kadai ban sange no ban snai kita ki long range missile. Bat bakam day banang test ya ki missile. Kabasaw pat reopen of Strait of Hormuz nagamanta ka oil shipping. Kabasan pat kalong ban sange no ban attack ya kita ki ketem sipai jong ka US. Kabandre pat kalong ban pelaj no ya kita ki brio lada ki don ki balak chakem bat ki lak set haka ri Iran. Ban weng no ya kita ki sipai jong ka Iran na kini kiri Syria, kiri Iraq, kiri Lebanon bat naga ri Yemen. Kabak hendai kalong ba ka Iran kam desu ban interfere ya kita ki Gulf country lani kita ki Gulf state. Kabak sipau kalong ba ka Iran kadai ban follow ya kita ki rule. Hag ba yadai bat ki nuclear ki missile bat ban restrict ru ya kata ka military. Kabak kadway ka US kala ban khang ya ka trade ban freeze ya kamoni lada ka Iran kam follow ya kita ki rules jong ka US. Sakoi pat ka Iran ka day bandon ban pelaj ya kita ki brew ki day ban lej lada ki hab ban lej phai kin lej ka basuk khamtam ki to ki brew ki bahasa kata akane ka thma. Sakoi pat ba ka Iran ka day ban penne pensa ya kita ki oil market bat ka day ban long ka jing ya khayi ka bayaj bej. Sakoi pat kalong ban wara ya ka jingsuk bandon kata ka peace talk haki badai bat kini ki Gulf state kum ka Turkey ka Egypt bat ka Pakistan. Kabakadu kalong ba ka Iran ka day ban follow ya kata ka rule ya kata ka ceasefire bahadin ka ceasefire omdei shu bandon ka kano ka jing attack omdei bandon kano ka jing penma penting bandon kata ka cooperation haka trade haka khai ka peteng. Bat ban sange no ya kan ye jingle thama permanent. Teke ka Iran ka jubab jongka pat ya kini ki khatsan teli kita ki peace proposal jongka US. Ka Iran kam sem la pedang ya kini bat kala reject baik ya kini. Ka Iran kala sim ya kini bagalong tang kata ka jing penbi ya kiwei. Ka Iran menta ka demand ya kata ka reparation for war damage. Ka jing jot bat ka jing lutsan ka jing du no jong ki building ki mall, ki shopping mall, ki surok, ki jakapaj ba, ki public place ki ba, lasya aban penjot ha ka US bat ha ka Israel ha ka ni katma. Te ka Iran ka kwa ba, te la ki kwa ban wara ya ta ka jingesuk, ka day ban siu ya kata ka damage cost. Ka Iran kam pedang ya gini, namar ki simba kini ki day tang ka jing penbit jongka Israel. Lingba kini ki point kita ki peace proposal. Ka Iran kasim magane kadai ka taka risk ka risky yaki namar ba kadai tang ka trick ban penbit yaki way ba ka Iran kan follow ya kita ki rule jong ka US. Lada kadon kata ka ceasefire kiway kiri kum ka Syria Iran Yemen bat kiway ki country kimla shu ban yale thma lane kimdan shu kono lada jia ka e kin hap shuya long bet kum to. Last trick daka US. Tegala ban kata ru ya ka Strait of Hormuz jing ya ki ship ding ba ka jing kit ki umpniang kala ban disturb ya ka
ni ke jaka. Badru ya ka yeu barok keleng ka perthei. Ti perlok hagani ke video menta kan penkut nok tangkat ni tengi kermen bat ngai scam ba ngin sesem pat hagawai pat ka video ti kublai shibun.